COVID is the only instance where oxygen is required. Oxygen could be required in mostly all serious medical conditions and emergencies where there is breathlessness and respiratory problem. We even learned that a few puffs of pure oxygen could keep us younger and the skin glow. Pure oxygen keep the children more active and brighter. Dr. Oxygen generator does not need battery or electricity and has a long shelf life. Dr. Oxygen, a small and a light gadget, is not only for the hospitals but for every other public places and health centers, school, gym, clubs, and I would say every home. It is very affordable and a must-have. Kamauhati Block Congress Committee hakajing lam khmat do ba daminot seliang ubalong kumu presiden kaseng bad harangkat UMDC Kamauhati constituency ba Charles Marngar bad hakajing shimkhialang dagi dukhat kaseng hakawat kabasau kabadeiru kawat kabakadu nagbanta ban penpoi kilat jingiram shaikinong tre asha bad ki agan wadi jong Kamauhati constituency hi borok kawai hakaba menta kasngi kashitarik ubanai Julai kilalik ban kener biang ye kikti a jingirap shikinong tre asha bat agan wadi jong kisnong ki bahap hapo ka umtrai PHC bat jong ki katu kat nitli kisnong ki ba markhap bat ka jela Asam ki bahap hapo ka Bernihat PHC ki badang hap hapo ka Kamauhati constituency kitay kinong elam ka seng kongres jong Kamauhati constituency harangkat UMDC kila a jingirap shikitay kinong tre asha bat ki agan wadi da ki marbam bat katu kat ne kilat jingiram Kitay kinong yalam Kamauhati Block Congress Committee baru MDC kathain uba Charles Marngar kilala ban penpoi ki jingirap syabaro kinong tre asya bat kinong tre agan wadi kiba ha Kamauhati constituency hi borok kawai bat kane kalalong shisha ka jingirap bat ka jingyo jingkershan ka bakraw na kabenta jong baro ki asya bat ki agan wadi jong Kamauhati constituency hi borok kawai dan even on re long kani gariga kadak bat ngilap on gariga sin ka benengkong kabangi dang yo pediang ya ke jingno sungha nadu usniam arhajar arpeo bangi don kani ka klam ma kani jelam klia jingi juru abrok kowe ka pathei te kadi ka sin ka benengkong ba te ngidap dai jisuk men ka bakrau bangi don sudah kungwe ben ong ma mari MDC jingi ka jingo daki mat briu jingi bat ngindon ni even ong kubles bunda mta jingwan jingi bat kating ay men sin jingi ngiru meneh bat imbenteli ira ben ong ngathrai ba baro gi asya agan wedi jingi nang ne hi don guju ik men sim ben ong ba ngidap ta ka jing dokumen ka bakram kat ya menta bangi dang tre ya gini gi kam tremon subha kum ki asya bangim ju syam kum mapi unong mi khmat batip ban itu jingi kum gi asya ki bat tremon subha na kabenta ka kwet ka khia bat ka imlang ka salang te kane ka kalong ka sin ka banpong yangi kum ki asya bangi mat ya kane ka jing pensu bha yangi apdeng ka jing bomla ka sarkar bansiu tikna ya ka bainong ne ka penerium ka jangi te tang kum tanya ai ka jing songo ya phi ba phi nangla ban ya saprang sakmat kum MDC uba pej ba khmi ya ka imlang ka salang jong ka konstituency jangi tao nâng con ngi phần bao của chính số ngụ yêu blay nông bộ nông tháo u blay làm yang bат ka block congress committee kene gasngi ke ba ni layo ban pendap ban ai jengeram syabaro ki asya bat ki angganodi ki badan hapo put usam jong Kamauhati constituency te badan hangne ban penpau ku jing songu ya Kamauhati Block Congress Committee nadu presiden sekretari kinong kitkam kinong tre jong ka parti baro kublay sibun ya ke jing snok tilang ke jong pi bangila ban penlong ya ke program kebajak wala dade jing ai barit ru ndai kum kadak jong jing sngongu ya ki asya ki agan wadi ke jong ki bade ki front lines workers hapdeng jong ni ka klam COVID-19 ke nakaliang jonga ngapan pauru ke jing ai kublay na kabanta ki well wishes ki parlok ki parjo ki badan ke jing yasno ktilang ha ke bede bat ke jing yarap ke jongi ya ki asya bat ki agan wadi ki jongi ha borok kawai ke konsuensi ni pen pau ke jing songu sa sisin pat ya pi barok
ki asha ki agan wadi ki ba iki jongi ki bade ki frontline workers ki jongi ki snong ki tau ki jongi ki bala tre shitam met batsmi klem thia klem dam apadeng jong kani ki jengela ya kani ka klam covid-19 tingi ai ke jing sngongu yepi ya ke jing tre shitam ko jongki pat nakaliang jonga ba kama hoti block congress committee ni ai ke jing kerku kerdo bau blai nang don kat bat pi ya ke yeng ka sem ko jongpi iki kon ki ti yi kam ke jing tre ke jong phi ka ba man lak singi kublai shibun kublai chi jarngu ya ke jing tre sitom ke jong phi mat bat man sim bat ngadon ru ban pan pau hakene ko pon bana kaliang jonga kumunong mi khmat uberen ini don bat phi asnda itip ba pidon shibun ki jing ini bu den ki jing ke jong phi nak kamta ki jing don kam ke jong phi ba phinang la ban ai ki jing sakri ka ba khamba nang ne sakman disebut